Rohit Sharma udah kapten balai jongkari India banyalam ya ken hun bani ora ika ICC World Cup Trophy nagabanta kari India hadin Kapil Dev badu MS Dhoni. Badu deru orang ilai kai cricket baningkong ban kamai ya ka double century hadu laisen hagajing ilai kai ODI. Badu deru orang ilai kai baningkong ban kamai hadu arspa enriu peu runs tang hagawe gajing ilai kai ODI. Badai nang kani daula khotsin ya Rohit Sharma kumu hitman. Tementang ini pe tang kendiat gajing ya denti jong Rohit Sharma hagajing ilai kai cricket. Lakha ya Rohit Sharma de haka lai peu terik umnai April jong snam khat kendai spa prap nyau hagajela Maharashtra. Rohit Sharma uwan naga longying ka bombit bombyang ukpa jong uklemla ban kersyan ya ban pha le school namar gajing duna hakaliang kayo kakot. Badai gajing kersyan lem jong kibahaying jong umama ka kemi bar ukpa i jong Rohit Sharma ula yo lat ban le school. Ladangi pai kaliang gajing nang jing start Rohit Sharma ulong kena uba syupdeng ulala ban pendep ya gajing pule hadu ka kelas 12 balwa sange ban peteng ha gajing pule namarus ngau ba unom poi syakathong lada upule bat kumjuru uile kai cricket. Badai na gane gadau tang ha ka kelas 12 Rohit Sharma ula sange no ban pule bat pelut por ha gajing le kai cricket. Rohit Sharma ula sedang bane le kai cricket nadu karta badangrin. Badai hakarta ka bakhat arsnem kata usnem khat kendai spa kendai pu kendai umama jong ula pha yo Rohit Sharma bandrung haga cricket kam namar gajing duna haka pisa ban pha akijaka hikai bakhambyang. Badai gajing ajing mod jong Dinesh Lat ubare coach jong Rohit Sharma ba unlej rung haka Swami Vivekanand International School namar kaneka school ka khambit kambyang habaro kiliang Henry kalong ka basyam jing pat ya ka ying ka sem jong Rohit Sharma ban pha lej hakaniga school namar gajing duna hakaliang kapisa Henry delang ba gajing rap jong coach jong uliyo lat ban lej hakaniga school bad ka bas ngau tenat nagbanta Rohit Sharma ba uneu coach uklem shimpisa na Rohit Sharma ban sya pentebit hagajing le kai cricket hakaniga school badai uneu coach ubalala ru ya ka sab bari jong Rohit Sharma naga bowling sya ka batting namar gajing sedang yele kai jong Rohit Sharma kadai ban kawang ball ne bowling Henry uneu coach ula syam bau Rohit Sharma udon ka sab bakerpang ban batting bad hadu mentau Rohit Sharma ude urang tit bakensai jong kari India badai lembangan gajing rap jong neu coach kajing tresh tom jong mama bad gi kemi gi kpa jong la penlong ya Rohit Sharma bodang la ban penjanai ya ka sab batibit jong ha gajing le kai cricket. Badai hagarta ka bakhat prasnem Rohit Sharma ula yo ban mi khmat nengkong aga tournament bakham he kata haka Diodhar Trophy na ka Westsun badaus nem arhajan riu Rohit Sharma ula yo ban mi khmat nengkong na ka kenhun jong ka India badaus nem arhajan riu arhajar nyau Rohit Sharma ula yo ban yele kai nengkong haka Ranji Trophy ka badai ka tournament cricket ka ba he tam jong ka India na ka kenhun Mumbai. Badai haus nem arhajar nyau Rohit Sharma ula yo ban mi khmat naga senior team jong kari India Persia ika Ireland. Badai haus nem arhajar khat lai Rohit Sharma ula yo ban mi khmat nengkong naga team India haga jingle kai test Persia ika West Indies. Badai haga World Cup arhajar khat san Rohit Sharma ula yo ban yele kai World Cup nengkong bad haga nika World Cup Rohit Sharma ula la ban kamai hadu lai spa lai peu runs nagi prateli ki jingle kai bad ka wei ka century haga World Cup ODI haus nem arhajar khat khandai Rohit Sharma ula thau ya ka record kumu player bayo adu santeli ki century tang ha ku wei ka World Cup bad layo ru ban ra ya ka nam golden bad haga ni ka tournament Rohit Sharma ula yo ban long kumu captain jong kari India ka sin ka maningkong dei homunai January jong nem arhajar peu kumu rang ile kai badangki Rohit Sharma ula don benta bani ora ya ka nam ladu jong ka ICC T20 World Cup haus nem arhajar nyau Henry ka bas ngau si nagbentau Rohit Sharma bau klem don benta bat ka kenhun jong kari India ha ka World Cup arhajar khatwei bakari India ka job ya ka ni ka World Cup Henry haus nem arhajar khat lai Rohit Sharma ula don benta bat ka kenhun bani ora ya ka ICC Champion Trophy ha ka sin ka baningkong nalor ka jingele kai bha jong na benta kari India Rohit Sharma ulala aru ban yele kai bha naga Mumbai Indians haga jingele kai Indian Premier League haga ba ulala ban yalam khmat ya ka kenhun bani ora adu sansin ya ka nam ladu jong ka Indian Premier League
Naduk a World Cup T20 jong senam arhajar nyau Rohit Sharma klem yo mat shu ban yora ya kanam la du jong ka ICC Cricket World Cup wala daw le yo ban le ka ya bun tali ki World Cup Henry klem la ban rap ya ka India ban yora ya kanam la du kajing le kai World Cup ka basngeu si tam nagbantau Rohit Sharma ka kadai ka World Cup ODI husnam arhajar arpeulai kabala penlong ha India walau lala ban lam ya ka kenhun shadu ka final Henry klem la apat ban lam ya ka kenhun ban yora ya kanam la du hagaba ka Australia kalala ban pelim ya ka India ha ka final bad gani ka jing sharem jong ka India ka final kalakta ya ka jingmut jing perkhat jong Rohit Sharma kumu kapten bau klem la ban lam ya ka kenhun bani ora ya ka nam la du wala ka India ka yele kai halaying Henry de hosnam arhajar arpeusau hagarta ka balai pnyosnam ka jingang nut jong Rohit Sharma kala urlong hadin baga India kaliyo ban ra ya ka nam la du jong ka ICC T20 World Cup hakasin ka baar bad gani ka ru ka jingal kai T20 World Cup bakhadu jong u bad kumjuru ka jingal kai T20 International bakhadu ka jong u Rohit Sharma boladon hagarta ka balai pnyosnam hadu umunai Ogos jong senam arhajar arpeusau ulala aban kamai hadu khat khandai hajar arspa laipeusau ron nabaro ki jingle kai international ki jong u ulayo hadu sau peu arteli ki half century but sau peu prateli ki century house nem arhajar khatsan ulayo priang ya ka Arjuna Award bad house nem arhajar arpeu ulayo priang ya ka Rajiv Gandhi Khel Ratna Award kabadi ka award ka ba he tam nagamenta ki nong elekai sport jong kari India